Ginong yalam jong kakan hun Ribhoi People's Council hapo kajing yalam usamla Jason Nongrum kum presiden ringkat kidkhot hanin gajan miet kilahiar shashnong paham mauleng arpaumer. Ban pediang buram ya kisan ngut kirang yakura kibalawan ra enam bat buram ya kajalah kedan paper na kalempung National Kickboxing Championship kebala penyat daka Kickboxing Federation of India kebalalong ha New Delhi. Kita kisan ngut kirang yakura kibalalam kemat da uba Thomas Rang Thalu kum coach ubadiru presiden ke Meghalaya Martial Arts Federation kentup ya uriman bha singkli ubalaya khun hakakardan 59 kg ubayok ban khur tak maksiar hakarensan full contact bat tak marnong hakarensan point fighting usamla wan kupar singkli ubalaya khun hakakardan 71 kg ula khur tak maksiar hakarensan low kick bat tak marupa hakarensan point fight usamla hernai khemdet ula khur tak marupa hakarensan kick light samla kershan lingdo ubaya khun hakakardan 54 kg ula khur tak marupa hakarensan low kick bat usamla Francis Klein ula khun hakakardan 63 kg ula khur tak marupa hakarensan low kick uba Thomas Rang Thalu kum coach ubaya lam ya kede kisan ngut umla khamda penpawe ke jingkemen banwanra ya kita kema shaying lingba kite kisan ngut kirang yakura ula ai ke jingyaro ya kite kisan ngut badai lingba ke jingtre shitom jongki bakila banwanra ya kanam kuburom om tang ya ke Ribhoi district Henry ya kajalahi baro kawai. Jin lek kai dunia tega National Kickboxing Championship nong awat ki player jungi kila yo pan ra medal Andre tadi balong ya compare hibat kiwe ki stit kamut ki kena jungi telong nang long ye ba namar bale nga ong ya kata namar ba kiwe ki stit long ki biang ki track suit nang ta ki tiar lekai ni pat long tang ki tiar lekai rong him don te wat la kata rong ai kuble ye kini ki kena ini ki player jungi ki ba phi la ye im hang ne akmat bakila wanra cha ya kau so jong ka jinjok ngitip tang ya kata Olympic game Henry kata kan Olympic game ngitip Henry le se yo kam tof ne kam bip ka non Olympic game ladangi ya compare ladangi wan akmat habede ka jing practice ne kata ka jing kilometer ka jungi cibun bha ki jinge namar ka benengkong hi kajaka lekai rongi biang arngi hapsu lekai kumni hapo lenti hapo surok awat ka senong omlin ka support yangi dabenta kajaka lekai ban yo lekai ban long ka kerchan wada don meno ban penwit penua bat kunju ro kum ki officer hapo blok namar ngi ai ka jing practice hapo blok angtu de
habede kitar ro long ngim don kaweru kata katiar ka balong ban hap kata ka jile kai andre long isu mudur hi isu sna hi laga ding laga sik ne da ka plastik ne da ki berni komta ka de ka jing practice jong ite pada biang hi ka jakal kai ka banengkong long por ne kata ka rutin habaro ki kentan ni ki por ban long ban wan nyele kai ya ki kena te kabar lada biang hi ka jakal kai nadu ireng ba nadu ki kena nyila ban pia kaya kata ka nyele kai bat kapor ro men step bat ki janmit bat ki por mit kumtu kumba nyeu hadu khandai beje kumba long ki wei pat ki jela nyila ban ai ji kai lu kamut balong ki kena jungi ne ki paranong sunong jungi long ban ya ka bakilit chong kai ne ki changkai has halti sangkin ne ha hangno kilapoy ya katu ka jaka tementa long kambiang ka jaka ka balai ka long ba ada biang hi ka jaka le kai hamtam le ya ki kena ki bidang ki tang san long ki dang la chibun ban ya compare bat ki woi ki jela bat kumjuro bat haki woi ki riro ida pa kasi sukmen ka bakraw ya ka bagiyo ya ka banya priang burom ya kini ki samla ki jongi ki bawan ya ka banya shimbata natin po Delhi kalong ka jing sukmen yani kum ka jai bendo kamtam ya ka district riboy ka jongi kini ki sanut ki durkmat ya ka banyila ban yu ya ne rangkat bat I coach I noylam iba hakli du jongka Meghalaya Martial Arts Federation kini kisanut ki bangi ui hangne ki binalang bat ngi hagane ga jingi shimanta ka juki po nong ba Delhi kilala ek ban wonra ek nam ka burom armut ki yo ek gold medal lai ki yo silver ba kata kata ga jingi sorong ngi kumka jaj bendu ngi kumka district kamtam ya nadu kasi ka baningkong nagalia nga sang layo ya ka ban yarap ya katu katne ngut ki nong shimanta kamtame abagila po hangte po nong ba Delhi hadim jong ka jingi le kai ka ba kampang met kalong kini ki klori le kai jong ka jela ka jongi kamtam jong ka district ka jongi kidon ki bufun ban pentip ba hagapor ka ba ki kre ban wan pai ki book ya kane ka by train ka tiket ka jongki na kindu tuli ki tiket ki ba ki book lai ka confirm but lai ka cancel dengan bakla kaya ka ba penpangnut ingi kung kaseng kalong ba lai tili ki tiket ki bala cancel ban book den yang kita tiket kini kita ki bangingi ong ba kita ki keluar jong ka jela ki keluar jong kajai pendu ki jongi kimdon ka pisa tinagalian kaseng nga shimen bat nga tharai kidon ki we ki perlok seng halang ki balala ban yarap ki ban penyo ka pisa bakin book ka tiket tekane ka jing shisha ba lada dei ba ngiyo iya ki baki wanra ki medal ba fer ya ka baki la wa arndang ka jongkin rei ka ba sungsi kalong ba tang ka bailik ba wan kimdan te ga jingkali mita kalong ya ka sarkar limba ka sports department ka jingkuduro na kalian ka seng kalong ba ngimdawa ya ka bahe haru bakin presyong daga flight haru bakin pensa 5-star hotel hende kita ki basic necessity ki jingkon kam kum kata ka bay tiket ka bailik baywan ban accommodation ka bay bam ngatra ya kane kadi ka jingkon kam ka bahmat ya ka banakalian juga sarkar kapan thai khmat hende ka bas musi kalong ba hagapor ka bangi priang e kiru kira ki perlok sem halang ngai ka jingero e ka KSU ka balali priang na bernihat nakalian juga Riboy People's Council ngidan ngne po Arpamet apo Toll Plaza ngatrai kidon kiwi perlok sem halang hende ka bas musi kalong ban nakalian juga department ya ka bukum kini kirang ile ka ya ka ban aiman simiki ban penisngan ki ya ka jingle jingwan juki kamtame e ya ka jingon ra juki ya ka ne ka medal kum ka jingburum ngatrai nakalian juga department kiri bandon ken ki ban yarap ya ka ban wan sendran tende ka bas musi berkalong ba lada kidon kisang balang yo ban welcome dagan kisang balang yo ban priang burum kai ka banja ya ki samla ki jongi kai banja ya kita kiru yele ki jongi balada de kilit thli wan thli ba ada karam kasha kani gadi ka pangmet yang ikum kaseng tenagalian jongi kum kaseng ikwa ya ban ketu ya katanat yele kai jong ka jela ka jongi lengba jong minister concern ba Shakir Wajri semua ba hai khmat ya kini kirang yele kai nomor kidai kini ki represent ya ka district kidai kini ki represent ya ka jela